Kasinong terso nong kelep kabadon hari boy mingi, kabahap hapo kasinat right terso, bad hapo ka khairim simship, kabadang hamru hapo ka boy rumbong CNRD block, hamauti constituency, kadai kasinong kabajangai tang kumba arpupra kilometer ay nakasor red boy rumbong, kadai kasinong kabaki pajba nong song sinong, ki im ha ka rep karyang, bad ha ka imsuk, bad tre bad kta ha ki lengkha ki risai. Omla apat banlen baki don napdeng jong kine ki nong song shnong ki ba im da ka baleru ya ki kam khayi pateng bat ki kam sarkar. Henry ki babun hi ki nong song shnong ki im bej ha ka rep karyang sha ki lum ki wa bat ki khlau ki ptap da ka ba rep ya ki marrep kum using usansar ukuba bat ki wei. Kaderu ka shnong ka bala kham he bat bun ki longying ki bala kot sha ki shispa atam teli ki longying. Hakane ka jingwan jong ka lockdown na ka jingpang COVID-19 ki nong shnong ki imbej ha ka trei ka kta sya ki lengkha penthor bat ki lengkha lum. Henry haba phaipat sya ka roy ka par kane ka shnong kadang dehi ka shnong ka badang don kam shibun ba ki kampen roy ban pen roy ha kane ka shnong. Kawai ka jing e ka ba kum ki paj ba nong shnong ki mat bat ka balong hakmat e ka de ka jing bombyang ka umbam umdi nadu bala pentrei ya ka jing sam umbam umdi da ka skim JJM ka bala pentrei hapo ka shnong. Ki nong shnong kuntup ya ki ne ki khun samla kilai thu bah ka por badang sam da ka tanat PHE ka shnong ka thau ka byang ka umbam umdi bat ki kor kim jutur khong kum balong menta. Ki samla jong kane ka shnong ki badan hapo ka wei ka seng samla ka bala tip kum ka seng samla terso pelun ka balongru hapo ka jingelam baslur jong samla pensuk stand kum presiden menta ka sngi ki ne ki khun samla namar ka jing sosat ha ka bai de bat ka jing terkhong ki kor bat ka jing jinjar jong ki paj ba nong shnong halor ka jing kerdu kilalej ban pej ya ka telong kentubru nadu ka jing penan kam ya ki pai ban penpoi hapo shnong. Hakane ka jingle jurip jong kine ki khun samla lalap bahagi babun ki jaka ka kala syujau bat kensyaj na ki pipe namar ka jing penon kam da ki pipe rim ki bala sarang bat pay. Syu ka jing shana ya ki tang ki na ka banta bansam sya ki kor sya ki ying brew la syu shana tang bandep bat klem le bha bat klem bu ru ya ki filter Ki dekhot jong ka seng samla ki bala yadon lang menta ka singi ki kentup yaw samla pensuk stand ubadeu presiden hamar bamut lengdo ubadeu sport secretary heavenly mangu bat January syadam ki badai ki executive member jong ka seng samla terso pelun. Liang jong ka seng samla terso pelun hadin ba ngiliyo ka jing ujor na kaliang jipai ba haman la ki tunum ying kilong ying long sem ki badan hapo ka terson kelep kimio ya kene ke kemana kaliang jong ka sarkar kaledep ban penmang pahaman laki longying longsem kede ban poy kene ke ndre kum melong menta hadin bangilio kaji ujor na piba no shisno jong ka terson klub na kaliang jong ka seng semla nilayo ban wan jurip menta kesengi nadu na tina telong umdi adu kene ki storage tang nilalap syaba ka kum tre kalong ka baterti ti nakaliang jong ni kum ka seng samla ni kwa ban panjiksai nakaliang jong ka sarkar habede bat kasus katulong umdi ka bami nadu na tin nakhlaw syadu sisnong khamtam ki menpai bat khamtam ru habede nam ta kini ki tang nandi ki top ki ban supply sa ki snong ki thau ki badon hapo ka terson klep te nakaliang jong ka seng ka kwa panjisai bakat no la sanction na mata kasus kembaga kumbal i mata kalong ka baterti watang ban pe ro lai jeli kar komlong kar koman jong ketika kasus ka ba penpoi ya ka sapo kisnong ki thau jingi bat ni panru ka jing sai habide bat kini ki menpai kano la sanction mar kumbal i mata la shu use le shu pendon kam de ki pai ki barim ki bada ki peu snem la de use ki pai andre hamanta kapor bawan kani JJM scheme ru na kaliang jong kontraktor ba pentre ya kani kam ulah syus baik de kita pai berim ti kumbang lai jurip mentak sengi gilap sisa ba la khambun na pring jung ti pai berim ti bubun ki bala paylut baro ko ko la liklut ti de ne takadaw ba na kaliang jong seng kasukya hadu sikata ba kat kum jingut ka jingnam jong pai ba no syusnong jong ka tersonong kleb te ngakwa ban kentho habade bat kaliang jong ka dorbasnong terson kelem ka bala penlailan yo kontraktor bon tre bat lek kat bamon habide nam ta kaneka
JJM skim ka bawan hapo ka terson kelep ujengi tengah kwa ban panjing syairu na kaliang jo ka sarkar ba katno la sanction na mata kini ki storage tang kumba PE menta ba kane ka top dan dia beri baklain dang la bankit kata ka jingrit jong kata ka top te kumno la ban supply sekilingi lung sem ka badon de ki spa tam teli kilunging ke badon hapo terson kelep te ka ka bapoi sekilingi lung sem kidon kilunging ke bala yo ik bat kidon kilunging ke bampat yo wat ik ru ti kidon kilunging ke ba laut lanam sekaseng ba ka ka la poi ndrei ban pendon kam umlong ka ko bapoi sekilingi kilung sem ka poi di ka kendeu ka kti ka ro kamdi ka ko bukhui ka di ka ko bajabo ka bapoi sekilingi kilung sem kidon ru kilunging kat ba ka kam la complete wat tang upai supply ro 4 poi hagi ing sistem ku jengki den eta kadau ba ka seng sembla tu sopulun ka saukhya hadu sikata ba ka jing kerpat ya ki pai ba no sing bagi dei ban mi sikman bandawai ka jong ka hong bagi dei ban yo haman la ki longying longsem ki jengki ki dei ban yo e ko ko bukhui bat ki dei ban yo e ko ka belong permanen lada kim kedit benri menta ka terson kelep kan samat ya ke jing kerdu nang ne sikman te ngakwa ban pajing syai habade nam ta kini ki tangki bakum bui imanta bakadi tangkawe ke tangki ke berit kadi ke skim kani ke project kabal amang na kaliang jok sarkar kadi ke project ke bahe ndri kum bui imanta kani ke topum kadi ke berit kaba na kaliang jok seng kamla ban mundur ndri kada snow crash kadi bakat ka terson kelep kadi ke snong ke bahe batang ini itop iberit bersupply sekelilinging longsem den da kadau bakawan ke jing kerdu hapo kanika dong terson kelep hibrok kowe te ka jing kerpat na kaliang jong ka seng semla ba ka sarkar kumba nilai jurip mata kesengi ba ka de ban aya ka estimate plan hapo ka terson kelep lemda kumta ka seng ka simpat da kowe kalap ka ba kham tenge nenes kman dangi alat ba ukur faktor un le torti hapo kani ka terson kelep habde nam ta kani ka jingker du ngatrai sisin ke sengi ki paiba nong snong ke ba it ki bathon ki badon hapo kani ka snong ka thau kin samat ya ka jingker du ka bakrau hapo kani ka dong bat kha than ka jingi bat khamtam hapo ka terson kelep hi berkowe te ngada kerpat ru ya ka sarkar bana kaliang jong ka seng sampai snong ba ki de ban wan kmi del ki jong ki khmat ki jong ki na kaliang jong ka seng ka airport sitio bagi dei bonwan pe ya ka rekomlong korkoman bat korkom 330 ya kan ka umbam ka umdi habde nam ta kan ka JM skim hapo ka terson kelem kumbalong menta wat ya ka filter omdon ndri sudon betang ka tangki ke berit ka filter omdon kumno kilenging longsem kila ban bam bandi ya kan ka mar ka dei ka ka ba jabo jaban ka ba man lagi kilenging ke syud be badap de ka kti bat ka jabo kimju nang ban pendenkam ndrei kisu pendengkam tang haka balik pankhana ndrei ban ong bandi ban saitiar saijan kin nolak pendengkam namar kam de ke ke bekhui te na kaliang jungi nadu nasus ngelalap sisah de keljong ki khmat hadin bang ngelayo ban le jurep te na kaliang jong ka darbar sunong na kaliang jong seng semla ka kerpat bakade ban simkhia ban yetrelang bat ngi kum ka seng semla kenang ba ki pai ba nong sunong jong ka terson kelem kin nom kerdu nang ne syakman